Ka Executive Committee Balayalam da ka VPP Hakasi Hills Autonomous District Council KHADC kala sospon ya usiem ka hima meliam uba ainam manik siem namar ka jingbam siyo ka hima ya ka baha kajana ba 10% na kiyo bat ka baha ba wela pra na ka kajana ba yoklum da ka hima ka bade ka baha jong ka council ka bakat hadu pala laihazar arspa sapu prak lur tingka mentala prasnam. Ka council kala ong baka ka jing sospon ka batrekam na du ka arpo artrik jemang kalong haluar ka nongrim ba usim lala ban siyo ya ka baha kajana ba 10% ba yoklum na ki yoki han sya ka council ka bade na ka benta usnam mang tingka arja arpo arpulai arja arpulai arja arpo saw but arja arpo saw arja arpo san ka balong kat kum ka kendon kat way san jong ka Khasi Hills Establishment Management and Control of Markets Regulation Act kat kandai spa nyop kandai. Watla ka KHADC ha ka arpo trik no pra arja arpusal klasya ya usiem panlum khajana na kisan tliki yo na kabenta usnam arja arpusan arja arpunrio hendre ya kanika jingmenjur lapan kut no lingba ka shiti ka ba arpu pra trik liber arja arpusan da ka bak daw halor ka jingpulom jong usiem ban siyo ya kanika baha khajana ba 10%. Na kalyang usiem haga pratrik kalalingkad arja apunrio ula aya ka jubab da ka bakular ban siyo ya ka baha kajana halanishwa ka kat santrik liber arja apunrio henry na siyo satya. Ka jingsa spon ka long ru halor ka nong rim ba usiem uklamla ban siyo ya ka baha ba wela pra na ki kajana balalum da ka hima ka bakat hadu lai hajar arspa sapho pra klur san pholak arpo hajar hendriospa arpo san tingka jong snam mang tingka arjar khat pra arjar khat kendai arjar arpo arjar arpo way arjar arpo way arjar arpo arjar arpo lai arjar arpo lai arjar arpo saw but arjar arpo saw arjar arpo san kat kum ka kendon kendai jong kasanan. Ha ka jing bishar ba shimen ha ka santrik rempang arjar arpon rio haringkat ka jingadon lang ki menteri bat ki basan jong u ki kot ki sla jong ka council ki pen i ba usiem ula pen mi ya ka pisa kumba like lor tingka wat na ka benta ka wegas nam mang tingka kata jong usnam arja arpusan arja arpon rio. Ha ka jingpen bena sospon ya uba aina manik siem kum usiem ka hima ka KHADC kala pentip bakala thong ya u Alban Frederick siem kum u acting siem.